khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Katba ki pulit ka Cantonment Beat House ki dang ïaid pahara ha ki thaiñ Ïew Mawlong, ki la i suba sniew ïa ka rukom ïaid rukom ïeng jong ki arngut ki briew kiba sah ha them metor. Kumta ki la bat ïa ki, bad haba ki la talasi, ki la ïoh kurup 50.37 gram ki drugs heroin, kiba la song ha ki saw tylli ki synduk sabon. Na kine arngut la ïoh ban kurup ruh ïa ka pisa kaba 28,050 tyngka, ar tylli ki mobile phone, bad kawei ka scooty kaba don ïa u registration number ML 05 X 5083.